Bumangon ang ipimina wat rung ban pinyo tiket yanu ino. Rung ban ai ka jing ka sha ni ka party. Ka party yanu kan rai. Ha ka por ko biang yin sa rai. Wei banong to kurtong lagalong ka MDC lani ka MLA election hakipor ke orang. Te kum ka dak jong ka jing kershan ba ka dak jong ka jing menjur ba piwan ba dia sok bangi. Ini rak tilang hagani ka por. Baru ini rak tilang bangiwan hang ni. Da ka mensim ka ba snow kia. Ngiwan hang ni da ka jing trang. Bangi ni don benta no na do minta kasi. Bat ka ni ka party ni nong di ba kroy. Bani mi la da don kamban mi bat ban kongu ya ka jing penya jong ka party. Kumulay shibon nam ta ka ni ka jing menjur. Te kumbalong matang ila yo ya ka jing menjur ka jong pi. Inya do syakmat hagaban sedang ya ka jing penrung khot syaka party. Ublay on kurku pi baro. Ublay on kurku ya ki rimpaying ki jong pi. Bat ni ne bo ru ya ka jing dwai ki jing man la si. Ni ne sa kna mo ublay on ya haswa jing ya ka jing re jing. Ngin hapan ya ka linti ka ba e nam ta ki longdin ki mande ki jing. Ublay on kurku pi baro. Kublay shibon kublay syekh ajar. Ada